Iroi try sesin pat ngai play baro hagerteng ke badan bor ke jong jisu teh hagari ke video ngan IP number phone uba phila ban yo ike dawai ke jongi baro hi ke dawai ke jongi phila ban yo na po Nongstoin te ke dawai pynjah Ñiuhlieh ke dawai pen mihshniuh ke dawai pen sange jingham uhena pynjah Ñiuhlieh bat u pen sange ru ke jingham ke dawai kथा ke dawai pangman ki sunscreen ka sabon sai khmat ke bapila ban sai khmat man la gesni ti kini gitu wai ki yarap ha la tapi pentrai kam bet kumba ngi batai ken ti ku ka snat ru phi sa shim ti kini babon Ñiuhlieh palat phi haban penen kam bet da tu ka rainar ti ki ba malumala ke tang ka tu ka ayu la biang tang da uprek ru la biang hi la ne phim kwa ban le prek ru le re ki tu ki badang malumala ken penen kam bet tang ka tu umphniang te la da phile ti kana ne hisnem pila kia te la da phim le ti kana te ngam ongi phi la mar ki bele ti kana te ki yarap ha tinggal ngok kai ngom bale nga nga yarap kloi ba kat ba don hi ki berap kloi ke manga te ki biang kar kumba mi ai ki kloi ba te henrei na mar nga ya la dinga le ba ujing di te ki beyo lat ban le ba ujing di uba nga ai ars pa tingkan na mentashi benai te u yarap ha ken u kham kloi bat onda pila khia la shai la singiru uni ujing di pidon gam be hi ba pen benan gam te la da pen yo lat pat ban thiet do une la se pidon shunu ki jaka te pi bam do usok meleng ha ka jaka jo une te usok meleng phi bam be bro shi jing em la ne phi ha ban di do uni ujing di une ars pa na ka banta shi benai te da phi thiet usok meleng da de ba phi don fridge te ka man toy te la da phim don fridge te phi la shong pat do uni kan te da phi don fridge pat te da menta barem so meleng te menta hi ki poi hado arspa san phosh kilo te kamun da de bedon fridge te long udang biang hi te handrem don fridge te le no ai ken te uni pa phi ai betang shi teng shamoi te ai ko shi pela te pan thnam hot to banda thnam ha te sadi pat kum to da la sa stang shi pawa pela te da la dep sa player no ka shindor kum to te kamot andala khia ru une te phia pe bandi la phi ko ban e no to umphniang pila bat e penen kam de ki wei ke umphniang ru ka ba phi snowmon laj no ki umphniang ki bom long ken ki baton jingta ya ka ko ke khia te long re te hanrei te phi ko ban penen kam de ki umphniang ki jongi ke de ko wei ka lat ka ba phi yo ban a she kam ka jong uble na ma ka pisana ka ni ko umphniang ka le ru she ka kam ka jong uble ngayo ban siu ki nong duai ai ngayo ban penya je kam ka jong uble te la da phi ko ban ta be kini ko umphniang ru phila ban ta te da la khia ara phi ko ashu ban ta kini ko umphniang jingdi te phi hab jet uwei ni kita phila ban di lenter ru ni jingdi ka bhai ka ko ke khia ho ju ko por Ñiuhlieh jo phi no mi sho bat la da phi ko bat ba phi thai ban di ru ni jingdi phila ban bam da u so man leng artali ha ka shisni te da phi le ti kina be bat ka badi ba ka ta u kham kloi hi ti ki bom yo lat pat le re phi su tak petang katu umphniang penen kam betang tu shampoo jongi lani ka sabon jongi tela biang tengai dengan penen kam betang ka shampoo la jong tele se don ki pa kham duna jing yo pila ban sum choda ka sabon yong man pen khoi ki lati te pen sbo pat da ka tu ka shampoo pan pen sma ubi ban pen itana di usnyo sele do tu ka shampoo ba phin lai loksan te ta hi shim ul number 4 ngan IP ro itra